kenege Eucharist Bakhuid, tongin duwai nagabinda ibolin shabong, nagabinda ka jingjatait bam jukut mensi jangi, nagabinda femio hayong ba don ka jimpang jing shitom, duwai nagabinda Nasarius pengrop ba jenita nongrum, nagabinda kajingjatait bam jukut mensiam, duwai nagabinda Oris Mary Karsati barake Sngi jangi, duwai nagabinda Hilda Sujai barki kun kikti baro nagabinda ka jinggoy jingkia, duwai nagabinda Teresia Sujai nagabinda ka jingjatait bam jukut mensiam jangi, duwai nagabinda Rafina Maukon nagabinda ka jinggoy jingkia barki jinglai luit. Spa la kusa. Nyngkong alum yak mena utra badai laganu lagade madua you play try kendra du nongbu nongtau ubait basumar yangi you play try kendra du nongbu nongtau ubait basumar yangi. Kohimen kopara tonginang aitia ke jing dumo jangi baro, giduwai nagabinda ki bapang ki bashitam, giduwai nagabinda baro ki baron hapadeng ki jing jinjar babun jait, giduwai ru nagabinda ka Bible Convention hagane ka Taïew hagane ka Sngi say jain, duwai nagabinda bishop ibawan ban knya ekamas rungat bani, giduwai ru nagabinda baro ki bapang ki bashitam ki banwan ka tega Sngi baka bor jisu nampau haki baro. Ha kerteng opa baru kon baru mensi Bakhuid Amen. kajinga jungu trai jungu Jesu Christ bad kajingi jungu ble lem bad kajinga silak jungu mensi Bakhuid kindon renka bat pi barong Ringkat berpiru. ko himen ko para to ngin sange sipor bat ko sulai halaga donur ka mensiam to ngin pidiang ew Jesu haka mensiam jungi namarulong ka jing shai bau ba peni hangi ya ka jing duna uba vengno ka jing dum jaro ba yard ha ka jing shai onam yard ha ka jing dum tongin karpat kata ka bor ban pen kuid yangi ngidon bun ki kam jong ka jing dum hapo jongi ngidon bun ki jinglong jong ka jing dum hapo jongi ka ba pelong yangi ban ngop shi ngop ha ka pop man ka por ai bau Jesu unang pinting shine ya ka jingim jongi daga bor jong. Jisu beid map yangi ngilong kinong pop ngidon kam ya ka jing shai jame halo jangi nga plang how play badan por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim par khap da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ka jing le phala janga da ka jing le phala janga da ka jing le phala bakrao e janga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel ba kirikoi badia pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sane yangi barandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Try kindrat ko bleis ne yangi. Try kindrat ko bleis ne yangi. Cristo mapto Cristo ram ko
to nginia duwai nginang IT man lagi jinge ke jing tolot jongi hau jisu bawnam pen kadang yangi daga bor jonga beneng duwai na binda ka Bible convention ha gane kasngi sa jain bakalang ka bazizo na ka binda baro ke bawan chimenda koblei me oba da ka jinga e jong me kaba ngimla shempang la pinrius payangi da baro ka jingkarko to ai bangin jam na ka barim shaka batimai ba en pen krayangi naga binda ka buram janga hima beneng da utrai jangi Jesus Christ kuan jame uba im barsen sha renkat badme ha ka jingelong kawe janga men sim Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pule na ka kitab u Daniel nong ethu lepa. Ha kito kisngi u paiba pailang ula penrem ya kasusana baniab. Te kasusana kala perta da kasur bajam ka om. Ko blay bom jukut u bayathu shai ya ki ek kabari u batip ya ki ek shwa bakinjia. Mitip ba kineki briu kila sakhi lamler persha yanga te menta ngade banyap penban ngam shem le satya ya kito ki ek ba kila pen parep dakai persha yanga utrai ulayo sngo ya ka jingyam jongka bat haba layalam ban penyap no ya ka ublei ula persat ya ka mensem shida jong uwei ukna samla uba kerteng u Daniel bat une ula perta da kasur bajam nga khoit na kasnam jong kane ka kenthe baro ki paiba kila ya phai shau bat kila ya ong pi ong le kumne da ka bayeng habdeng jong ki ula ong hato pidei ki beach tasam pi ki khun Israel hato pi penrem ya ka khun kenthe Israel klem da bishar bha but klem da tokit ya ka jing shisha tolet phai shak ka jaka bishar naba kine ki breu kila sakhi lamler persha ya ka te upai ba baro ula let phai bak but kitamen kisan kila ong hau ale shong but ngin bat ngi ban ya thu yangi naba ublei ula ai happy ya kata ka hok hangta u Daniel ula ong haki penklat yaki kampaji uwe na uwe bat ngan satyan bishar yaki endala penklat yaki la kajong u Daniel ula khod ya uwe naki bat ula ong hau mapi ko snap barim jong ki sngi baman ki pop jong pi menta kila pai kala shapi ki to ki ba phila le ha ki pormen shua da ka ba aya ka jing bishar bom hok da ka ba penrem ya ki ba lui ba da ka ba palai suk ya ki to ki ba le kam snew wadla utrai ula ong wat penyap ya u ba lui ba dia u ba hok te menta lada philayo I shisha ya ka hayathu yanga yakane hapo uding ayu pilayo I bakiale I ula juba hapo uding tit u Daniel ula ong nyuma pila lamler persha yala ka kli naba ublei naba u angel ublei ula yo karai na ublei un sapom yapi shisndon arlingkot nang ta ula khanyat ya usharut bat ula hukum bakin wan yalam yau tau weipat te ula ong hau mapi usambai kanan om jong ujuda kajing bhabriu kala penbit yapi bat kajing kwa brai kala shet ya kadanut jong pi da kumne pleng pi baro arngut pi le ya ki kun kan thai Israel bat kilaya le jan bat pi namar kajing ting
Henry ka kon kan thei ujuda kan omla sha ya ka jing baman jongpi haya thu yanga menta hapo uding ayu pilayo kem yaki baki ala I ujubab hapo uding pti ubajar ngam sla te udaniel ula ong hu nyuma phiru pila lamler persha yala ka jong ka kli nabau angel ublei ula ap bat ka white lam jong ban ot tukra ya pi arlangkhot knang ban penyap du ya pi baro arngud hang ta upai ba baro lang ularisa shar bat ulayaro yaw blei uba pelai yakitu kiba kermen hau te kilayeng persha yakita ki ar ngut kirang ba namar dakasentur jongki hi udaniel ula penrem bakila sakhilam ler bat kila le yaki kumba kila mut dakai ban le yaki paramarjan jongki dakaba le kat kum ka an Moses kila penyap yaki kumta yakasnam balului la pelai im ha kata kasngi yakten jong utrai Isango yauble. San arpulai nabar druspa kendai punyau. Atrai dei mame unong shara
Haka ya kababiang alasya skoria pi. Mentakin kataka ya kababiang. Mentakin kataka sngi penim. Ya royu trai u Kristisu yang joy bersiap ke gospel jong Utrayun don rengkad bat pim. Rengkat bat piru. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumuyo anis. Kaburam amigo trai. Ujes ulakren haki parisi. Uong ngalong ka jingshai jonga partay. Jaroba bud yanga yait ha ka jingdum. Henry unyo ka jingshai jonga jingim. Ki parisi kila ong ha u. Namar me iyang saki aladehi ka saki jo me kamlong ka bashisha. Ujes ulapai kitin walada nga iyang saki alade kasaki jonga kalong kabashisha. Namar ngatip nangno ngalawan basano nganlay. Henry mapipat na mapi pimpatip nangno ngawan ni nganlay. Pibishar haka rukam briyo nga ngam bishar yano. Pinban wat lada nga bishar ka jimbishar jonga kalong kabashisha. Namar omde tang manga marawe uba bishar, henry manga baduta ubala payanga. Upa ubala payanga uyasha badnga lato haka ain jompi baka saki jongi arngut ke briyu kalong kabashisha. Toy nga saki alade badupa ubala payanga usaki yanga. Namar kata kila ong hau hang no pa jome. Uji sulapai kitin pim itu yanga lemne ya upa jonga. But pindala itu yanga pinjindala itu ya upa jongaru. Ula kren yakini kitin ha ka kamera jinkan show. Katba udang hikai ha ka temple. Henry omshim don bala kem ya u namar ka por jongu kampat poi. Ka gospel jong utrai. Kajingara amigo Chris. Ko himen kopera pair hautrai Jesus Christ. Ngias ngau kawe ka jingjia ha ka jimpule ba Nyngkong na ka kitab Daniel ha lor ka susana. Ka kente ne ka longkumi kabariyu balai. Ka longkumi kabating burom yau balai. Ka longkumi kaba peit sumar yalaki ingasem kaba burom yau tengah. Bad kalongkumi kabala ishirhem yau balai. Kalalong kaba hok kabalong kaba koi haga jingim changka. But news ngo kibriyu kibadon ka jimod basni yaka kilariam yaka ban lepop henry kalayai lai. Kalalong kaba hok arngut ki riusiniu kila kinos niu yaka namarba kimshim layo yaka ba kitumu banle kila tumu banle pop henry kala kendai yaka pop haba kala kendai yaka pop ka pop hapo jangita ki risniu kala roisted bad kala perlong yaki ban penyapno pen banyaka ban penhiarpot ban le yaki kam ke ba kam suniu don bon ki briu ke perkat kumne ha ka jingim ya haba ya ka ba ki trang ban le klam yo le ki le pen ban yaki kam ke ba kam suniu halor ki briu ngila ban yusno kum ki ni ki kana jong ki briu ba peniap yaki briu ngilsno ukun samla peniap yaka samla namar kam shimla pediang yaka jing tarwa jomu
Ngiyos no kikon samla ki penia baro shing shisem namar kimi ki pa kim shimla yang lang batki hakabanle ki kam siniyo. Ngiyos no ki bruyu ki penjot ya ka jingim chung ki vai namar ki bishni ya ki vai. Ki lorni persha ya ki vai. Ngiyos no syapang bon ki jingjia komne kabangela yos no mendan ha kane ka jimpule syapang ka jingim chung ka susana. Henry ngidi ben soto hakamat ke brio lese ki riusiniu ki seiso shibon ki riu bamhok ki seiso shibon yakaba ki ang ki brio ki kam kongu yakaba ki peni ki brio ki kam nge Henry kata ke jimpeni dak jengki baro kan kut tang hakane ka parte hakamat oble kadonda kawai pat gerukam jimbishar. Hangning yusno kasusana kalayo ya kahok. Wan haba ki bribaro kila kendait no yaka uble ula pinmi ya ubabatam banyada yaka. Tenteng haka jingim jongi ngishait perkat wan ladanga imba kam don jimmen doi namar ki riusiniu ki kam klein haganega parte ne riu bamhok ki kam pinseiso ya ka jingem chunki warladang along ka bariu bale warladang along ubariu bale warladang along ubating burom ya ubale ngam shim yoi ya ka jingroi ne jing seiso pun ki bariu ki shait onkom ne tentang ki keli ia ki bahalor father baleken ngam jiyo jingker ko wad habanga im ya ka jingim baba ngayo iki brio kemju lebha ne ki ba im rio bale ki kam sizo ha ka jingim don ki brio ki ba do jingermen henry habangi peit kane ka susana nilaban kli jingkli hapo jongi khato ka susana kala do jingermen wad hakamat ka jingia ngam tarai ba kasusana kala do jingkermen namar kalong ka kunjong obale kabala ting burom ya obale kabala idia ka hok bat kala yang naga benda ka hok bat kala yang saki naga benda ka hok wat hatmir ka jingiap haba kala yaine wat hatmir ka jingiap klam da do jingkermen ubale ulawan yarab ko himmen ko para kaneka binda jonga jimpule kai minsiam ya baru ki brio badon ga jingidia ka hok ke ba idia ka jinkoi tendangi yo I kam don doreye ban imkoi tendang bonsin ngilaban yo I ubammen ru pinget bije ki brio kam dame ki kon samla jonga ne ga juk kam min doi ban im ya ka jingim bakoi namar ubammen upasiaw hakie kie baro kaba penshat pendame eki brio bad bonsin ngi perkat kindit kinsan kam mendoi yanga marwe ban emya ka jingim bakoi henry ka susana kawan pasiaw hangi ve peve kadon ga jimman doi shibon ban jid ya ka jingim bahok kadon ka jimman doi shibon ban im ya ka jingim ka bakoi wat hakamat bun jait ki jimpan shoy ka susana kalong ka jingi kai na ka benda bun ngot ki brio bala shap pen shoy ban le bun ki pop but ka wan ban perta hakamat jongi wat num le pop wat num sha ye ke jimpan shoy ban job halo jumpi kadon ka jingkur ko karhai naga benda jumpi kaba uble ulabu wat num do jinkermen wat hak khatmir ka jingiam uble udon ka bor ban kursiu ya kiri khok ban yada yangi kane kalong ka jingjia kabang yusno na kane ka jimpule mindakasngi uble unnum ino ya ki brio ki bajid ban im ya ka jingim bariu bale bajid ban im ya ka jingim bakoi bad un kindiu buram ya ki ban yus nguru arngut ki brio ba yang saki lamle kito ki brio kilong ki brio bambat ya ka jing shisha kim tip ya ka jing shisha but kim shimla idro ya ka jing shisha kilong ki brio ba id ya ki kam tok but ki kam siniu but ha ka gospel ngiyos ngo syapang arngut ki ba yang naga benda ka jing shisha
Ke jing saki jong ki beriu ke ba idia ka hok, but ke jing saki jong ki beriu bam idia ka hok. Ujisu krensha pang arngot saki, but haba ki parisi kila kinno pidon hok ayu. Piong hana pilong uble. Henry pidon ka saki ayu, but ujisu ong ngadon ka saki, ngadon arngot ban saki. Manga shimet badupa. Kata ka saki kalong ka bajana hitam. But nagabinta susana haba arngut ki saki balamler yang hakama jangga don arngut da kawai pat ki saki ban kindiu yaka. Ngiru haka jingim jongi. Ladang is no to janai yaka nega jingi kayu jisu. Man ka por habang is no marwe. Ngis no kut lad lese bara ki brio saudang jongi ki bishar pindram yangi. Ensami ia ka jing saki jongu ble but ka jing saki jongu jisu kata ka jing saki kalong ka saki halor ka jing shisha barobor ka jing shisha ka job ka perte ka ong ka jing shisha kannom la job henre ka beneng ka ong ka jing shisha marwehi kan job but ia kie ke baro ba persha ia ka jing shisha kan remlo jisu udon hakaliang. Nakataka daw kag tinu ble ka ang. Yano ngan ting haba uble udon hakaliang jonga. Lada uble udon hakaliang jongi ka jing shisha kan job barabor. Lada uble umdon hakajingim jongi katekana ngidang im sya ka jimpen rem bar ka jing jon. Uno ubriyo kano ka briyo bamdon kane ka jingyatali bar ka jingim badu ble badu jisu kidang yai sya ka jing jon. Lese si por kin kemen akan ega perte. Henry ka jing kemen jongki kan kerlalong ka jing sausi ka jing linyar haba kadu kadwai. Henry ki briu ki hok ki ba im hak hok kin kemen kadu kadwai. Tongin duwai hakan yu kirish Bakhuid naga binda kan ega jingai hak jingim jongi. Jisu ba id kerko yangi kershan yangi hak hot jome. Melong ka jing shisha bad me saki ya ka jing shisha bad ka bor jongu blai upa yalam yang isha kan ka jing shisha bangila biang ya ka jing saki jomme ko jisu bad ublai upa ha ka jingim jongi bandup light na ka jing suni baro enyaro ya utrai jisu Christ Junam la junam amen. tangin plai ka jinget ka jongi nganget Blai pa tan por baro. Nong tau ka beneng ka kendau. Bara Jisu Christ un marwe jungu. utrai jongi ya bela puna na sim Bakhuid ya bela kana ka Maria te suti ya bela shada ben po Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yab la tep yabu ula kya shaki bayab haga sngi ka balai la mi pan ki bayab ula kyo shabene ushang shakamon play upa badon bor baro nang da unwan pat ban bishari ki bayim ba ki bayab nganget hom in sim Bakhuid aka balang Catholic Bakhuid aka jinya sulok ki rikoi aka jimap igipop aka jimi pat ka do aka jingim bam jikur amen. Lai spa ndripusa.
ya dua ko himen ko para baga jinkinia janga ba jampi kallang ba priang hun hau blei uppa badan bor barong Tau trai priang jing knya de kiti jong pi naga benta ga jing ro ka puram ka steng jong ka jing toi ni pada ka palang ko jong paro ka wei to ai ngi karpat ko trai ba mangi ki ben selenium ya ke jingmaya Bakhuid ngilla ben mandra hame ya ka jingkuit janga donur ka bakmen kum uso janga jim penchitom yala kamet da u Chris u trai jangim Amen utrai undon rengka bet pim Rengkad bat pi token diu yala ki donur Ngi kitiu ki shau tongin aingu ya utrai u blei jangim Ka shong hok bat kadei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai te jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko ken rat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jangi da ka jinglen lade kramban pindu bor ya ka jing sarong jangi ki nom pop bat ban pelong yangi ki nom pertu board ya ka jing puson jame jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jimbam jangi hakibatu pat kum dangi pendon buram yame rengat bat berlin baki angel kat bangi penbana dakawe ka sur ya rong Bakhuid utrai ubleki pai Breng berdesa wadah keburam jong me Usana Dorwai ublek shajro Usana para tongin trang na do ka donur paut jisu un yada sumar yangi tau men siam Bakhuid bangindup roy ha ka jimban sle bandup long ki kun ke Bakhuid panile persha ya bar ke kam snio jangane ka perte dashisha melongo Bakhuid ko trai kata mei jong ka jingkhuid barom namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka jer halo jangi bakin kalalang yangi kamet bagasnam jang utrai jangi o Jesu Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashito ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ulakdia yawu badula ai halage senran u om to shim bat to bam na kane pi baro ne mar kane kalong ka med janga ya ka ba naiti na ka benda jompi Hagaju karu kamenda lalaya bam ulashim ya kakuri pada kabaingo biang yame ulaya ka halaki senran u om to shim but di nakane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikut ya kabayan pen mi naka binda jumpi but naka binda ki babon naka binda ka jimap ikipop taleya kane bankan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen koid yangi pen koid ya men siam hadim pen koid pen kya ya ki bapang gi bashitam ya da yangi na ubamen na ki kalam
Kajing maya jong kajing et. Katasin bangi pamyune upu bangi dinakane kakuri ngipen benaga jing yap jong me kotrai tadadu Namar kata, ngi ke ba pen menda ya ga jingya ba ga jimi pa jungu, ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim, ba dia ka kuri janga jim penim, ngi da aingu aidem, namar melanyu yangi, ke ba bit benya hakama jame ba ban shakri yame, da ka bas nge varit ngi karpar yame, bangi ke ba yo binda hakamet ba ga snam ukris, ngin long ke ba la penyatli kawe da umen si yam Bakhuid. Token mau ko trai ya ka balang jame, ka bala priang hasatala ka parte, but to penjana yaka haka jingir, Renkat badu Francis upa Bakhuid jangi, who will pet Marvenu Bishop jangi, but baru ki lingdo but ki rinium. Takan mau lemro yaki himmen ki para, shinrang but kinte, ki bala yutia daka bakermen yaga jimmy pa, but ya baru ki bala klat no haka jingisne jamme, top diang yaki, shaga jingsha ka koma jamme. To isne yangi baru ngi karpad yame, Renkat but Kamaria te so di Bakhuid ka kami jango blay, u jaso Bakhuid kurim janga, ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid, but baru ki rikuid, ki bala pensova yame, pateng la pateng. Ngin long ki babit, ben yo bin talem haga jingim bam jikut, but bangin ro, but pendon buram yame, da ukun jame, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kanlong hamayu blayu pa badan bor, haga jingelong kawe jungumen sim Bakhuid. Baro ka buram bat ka jingero, junom la junom. Amen. Ko himen ko parangi duwai ko bau Jesu lahi kayangi, bangindup yo jinga halo jangi banyaine ha ka jingkui, bat ka jingid ya ka hok, banginum tur rumah na ka ne ka jing shisha, ka bau Jesu hi kayangi, bangin long shisha ki kun ke ba job, halor ka jingyale ha ka ne ka parte. Iduay na gabinda ki bapangi bashitam. Iduay na gabinda ka Bible convention ha kanega sni sa jain. Kopa jangim va bening kalong ka Bakhuid kerteng jamme. Anwan ka hima jamme kalong ka mon jamme ha kendo kumba bening. To ayang iminda ka jimbam jangi ka balala kasni. Patama pi kering kan jangi. Kumbangi rungi map ka bale suniyo yangi. Badwatilam yangi sha ka jimban shoy. Andray taplay yangi na ka basiniyo. Top light yang ingi kerpad ko try na jing siniu bara. Haga jing spoon jamme. To I jing suk jing sign haga sngi jungi. Kramba da ka jing erap ka jing isne jamme. Ni light baro bo na ka pop. Bangin yo jing eda na ka jing jin jar bara. Kat bangi dang up ke me lendi ya ka jing kermen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jungi. U Jesu Christ. Namar ka jume ka long ka ima, ka jume ka bor ka buram, junom la junom. Kotrai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jing spon jamme to I haka ya ka jingsuk bar ka jingya tele kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bar ba senja junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon barabo renka but pim Renkat but tap da ka jingi do Kristo ngi dia imu marka. Go kun lang ro jong ublay, me bakit aki pop ka birthday, do seo sen ay yangi, go
hakumi ukon lambro janga bale hakumi bakit na ka pop janga parte sukito ke bala kort ka jing kawai janga ukon lambro Ko kendrat Nyngkong wesong hok memendru po kayeng jonga Resyong tengah kecil Mekasi jonga Kansakya hi Pamelawan hapoka donor ka mensiam jangi hagane ka communion Bakhuid hagane communion mensiam karko kardo ko Jesu yang ibai pai pinman hot yang i ko Jesu daga jingdon jame jarap yang i ben yai barabor haga jing shai ka jame manginam yai haga jingdum Jesu yada sumar yang i kamda me ya barro ge gi kon ge bashilanda hagane ka mas Bakhuid na jingai haga online don gi bapang gi bashitam don gi bakardo. Don't give us Aussie, don't give us no Goodland, don't give us no Ginger, don't give us no Talon, Hagameka Parjangi, Jisu I Bori ki barra ibai pai, Kumjuru mangi barra, Kibaduai but make o Jisu Hagane Kerlima, Kneraka Teja me, Halo Jangi, Bangindup Lab and Light Louis, Bangindup Lab and Yad Hagajing Shai Jame, O Jisu Yada Sumari, Hakamaki Jingeba Born Jai, Abangi Im Hakakok, Abangi Eid Yagajing Shisha, Bonsin Yakandu Jinge, Enrico Jisu, Yais and Ran Yangi, Yaipen Klein Yangi, Bangin Nomdo Jingarman, Habawaro Kaparte, Pates New Yangi, in Salongi Baslur Konga, Susana.
baka jingim janga kala job nama medon rengka baka Jisu karko kardo ya ki inga sem jangi karko kardo ya ki inga sem bapali karko kardo ya ki khimen ke para ke batolot makinang yo ya kane ka mensiam banyaine bat me ko Jisu ai boring ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 ai bo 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 Jisu ben koi ben kya ye ki bapang ki bashetam ben kalai ni bar ki ki khimen ki para ki babu jing du muhakama jame menam ben sulay ye ki baro benang ai bor ki baro hallelujah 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 Jisu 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 ko himen ko para tong induwai ke jing duwai jubilee itrang ye ke jim pen jam pura na ke jim pen chitam shipor bangin dup la banang jan badu Jisu ha ke jing kuid Kopa ubaha bening to ai baga jingate bamela ai hangi hau kun jame Jesus Christ uhimen jangi bad ha ka ding jaga jingit spoon kan klang ha ki doru jangi daw men siam bakui kan kersiu biang hangi ya ga jing kermen bala kerku naga bintang ka jingwan janga hima jame to ai baga jinga e jame kan pen kala dur yangi shakin nonglur lengka bam ju shangtai ban bet ye simbai janga gospel to ai baki to ki simbai kin pen kala dur na shapo ya ga jait pen riu badi ka perthe mariang baroka we ha ka jinkme linti batikana ya ga baning batimai bad ka perthe batimai haba enda ye ki bo jang ba men la wengno ka burom jame kan ting shine juno to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jing nut ya ki tia jingkan show happening hai ba kata ka ju ka jinga e kan pin sa priang ya ka jing komen ba jing suk jung udam sius pa jungi satala ka prate shame ko play jungi wala kar ku junam kan long ka burom ba ka jinga ro junam amen kopa jungi uba happening ka long ka ba kui ka teng jame kan wan ka hima jame kan long ka mon jame ha kan dau kumba happening to ayang iminda ka jimbang jangi ka bahala gapsi padama pingi grengkhang jangi kumbang irung ima ke bele smiu yangi padwa telam yangi shaka jimban shoy rai taplai tingi na ka basmiu ku play ka maria ka bada aga jinga e utrai dun bet phala kar kuye pa na play kinte pala kar kuye usop ho jom ha jisu ko maria ba kuye ko mi jom play wai na ka benda jangi ke nom pop Mindab da kapor ka jingyap jungi amen kaburam au pa da kun pada mensim Bakhuid kumba kalalang ka Nyngkong kum juminta para bo junom la junom amen tong in ya tuwai enda la pen klein yangi da ka jingkar ku janga sakrament jame ngi karpad ko trai balemba janga yen yai pen kud yangi nage jimlin basiniu padaka ba ngi bud ya ukris ngin pinstet yala ke jingjam ban poishame dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim mo ya ka kli jambi karpadi ke jingkar ko na utrai to plai na ki pop ye ki pai jame ki ba khot karpadi me kotrai ngi duai ba da ka ba ki im ka jingim ka Bakhuid kinom sha pinjinja da kano kano ke jingsuniu dau Chris utrai jangim Amen. Play button ball baran kar kuya pi uppa baru khon baru mensi Bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar bha jang utrai daga jingim ka jompi Yesu ya ulai. Barsan punri. Jesus Christ, batting his name, I hikmat jong mishanga, Shakopaya
nom hau pa ber kun man sim Bakhuid ba la long ba man Nyngkong kum chim ta barabor nam la chinom amen. En yero yo try Jesus Christ Chinam la chinam. Amen.